This is your stage, your spotlight. Hello, Meghalaya. Your story starts here. Hakasngi baka Meghalaya AIDS Control Society Max nakajingkersyan ke Sarkar Meghalaya lingba ketenat Health and Family Welfare kala jet ya kasnong maulai bakan longkum ke jaka ban penlong ya kajingalang nakabenta kasngi kerpang ka bala penlong haka perthai barok kawai ban persya ya kajingdi drugs bat kajing khayi ba nyo drugs lala ban sakhi ya kajing wan ya simbenta nadu ki noilam snong hapo ka shatri jong maulai town darbar ki seng longkme ki seng samla ki seng bhalang baper ki khna school bat ki kiway. Kani kajingalang la penlong haka hall jong Maulai Putmuri Presbyterian Higher Secondary School kata haka arpu pratarek ujel leo araja arpusan haka sngi ke bala bo tarek nakidaw baka Maulai Town Darbar ka kwa baka negasngi kan yo ya ke jingwan ya simbenta da baro lang. Haba ajing kran haka tegasngi nakalyang President ka Maulai Town Darbar uba her lambak war ula pentib baham Maulai ya menta ka don ka Ïatreilang na baro ki kenhun ka bakentop na do ki samla hadu ki longkmi bat ka badon kam ka long ka jing snok ti ki patba ya ka baula kentu ya ki samla puli bat ki samla bakim dei ban sedang ban mat yo drugs nomor anda ki laman ka lenti jing ya jongki ka juat bat ka buru ka jing e ya baro kumbaka team ka long breaking the chain piru wanum sedang kaba e sisin blas sedang la kerni la shitam kum kinong penyak sinong ngidu thia do dem ha ka jing Ïakhun bat kani ka benta arhajar kha khandang gadang keren hamai rang pe phishani phidang khuat ha ka Shillong tingla ima damanta ka ju shatai la shu bani keren kumno karung kumno kapsu khlia ka bashitam na ta daw kum ki khun hap kini ki khna school song bhakiar wanum kwa ban experiment phi asngo to testimony mentan kalenti jingya jong phi ka juat kalenti jingya jongim kinong panya sinong ro ngin yang scam ngakwa ban ong bakum ka taun dorbar haman lagi sinong ngidon ki committee bat ngin yang scam ban Ïakhun ya ka jing psu khli ka jong ni ki drugs ki sang samla ki sang long kmi Ïatreilang man ki dorbar sinong henry kan klalong ka jing sap e la damangi Ïatreilang kinong song sinong kim pikiril dia ngakhon ngawer yaki khna school phig badang dei ban khi ban san ha kum bang ong menen nga parkhat khot yangi ki khot committee ngila apoi 60 plus trying nyam thai shu bang ngap hu drugs kabadon kam ga dei phi namar ta daw ngi kan tu nang ni phi sobha pan banale mi ka khubor tang ma phi boy asngo ye ni ka khubor wat num mat wat num sedang anum la shu ban pendukut yu tau chin ngin break kum yu chin ndai andalangat ka thim kalong breaking the chain ngin break kum yu tau chin haba penpau ke jing songo ya ki seng bhalang ki Ïatreilang hadin baka committee jong ka town dorbar kala penyang ya ka rehab center ulaong baki juwan pet bat jingo ya ki basa ha ka te jaka haba kentu pat ya kawai ka seng bhalang ka ba uklam penpau kerteng ulaong bo tip pakadan kawai ka seng ka barung sa manla ki snong bat ki dong ban khenra bat kendang ula ai nuksa halor kawai ka jing thu khana ka ba dei sapang ki Ksew up Ïing bat ki Ksew be mrat ya ka ba ulaong ba kum ki seng bhalang ki dei ban penke bat wat ya kum kita henrei kim dei ban yat lat nakirang ba snong bat ki nong penyat snong bat ban Shim haki ki Lajong namar ki noilam snong ki long ki bakloi ban sngap yaki ngapan pau lu jing sungu kidon ki khot seng bhalang nang ne ki bahadian mangim ka taun dorbar ngila simti ka ne ka kam plewan pe ya ka jaka ka bangi bu ya ki khna ki basa ang tu bat ngatip bakadon ko ka seng lele ka barung man ki snong ka barung man ki dong man ki lat ban kendang ban khanra nga thai phi khna school phi tip chapang ka khana ukso ab Ïing buk so be nei ukso ab Ïing tu shong ha Ïing sha ban tur no inoru ki Ksew be te ki pen khe ya kamara ki let kendang be kan badon ngam ong ba phi khen Ksew
ya kum kita handai Shim ya kita nuksa kum ki seng balang Shim ya kita nuksa ngi ki rang ba snong ngi ki nong penya snong ngen long kum kita ki Ksew ap Ïing ki bangenum sha bakan rung ka jing sniu ha ki snong ki thau ki jongi ngen phikiri la ki jong ki snong phi kum ki samla ki badon ki seng balang bo pher pen khie wat ya kita ki jing e bat ya ka ba phidon kam ni Ïatreilang bang rang ba snong kren hangi dei ban Shim ya kanu hakakti ke jong phi ngilong ki bakloi ban sngap phi Habatin pej bahagi ki sharp plus F Ka plus F? hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la Ïakhun diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki Balehi banai kita. kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta ka sni Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.